ka President jong NPP Women's Front Congress Kapuri hakasing palay kalaong bakapor kalade bana kaliang ka party kan perkhat langru ya ka pannong lan kabade ka way ni kiklawat baslur hakapor jong tirat sing siem banyakun persya igidoli hakatu kapor ya kani ka Congress kabade ru ka MDC jong kanong scan kalakran ha ka jingelang balingkon ban kan mau buram ya ka jingdap sispa kan dai posnam ka jingkla no utirat sing ya ka bala penlong da ka party hakmat umot dor jong ni uklawan uba penyeng ha plau jong ka State Central Library Shillong ka Congress kala ongru baka jingmi jong ka ksat pannong lan kadai namar hakatu ka jaka balayo ban kurup no yigitiar thama hakapor bagi doli kilathan kalaya thu badai ka pannong lan kabala shim yagitei gitiar thama baro bat leg brat hakawei ka thliu kabadan hakatei ka jaka hi halor kani nakaliang working president ka party pa Hamlet Doling uloong bagi sngow ya hap ya kani ka jingterwa jong ka Congress uang ru bakum ka party kinsa syong perkhat halor kani at hangiru ninumla ban klepat ya ka pannong lai ni dei ban tep ka pannong lai ka dei ka we ka long kame ka ba marwe ka ba yapun na banta ban yo ya ka jingai doi ba ka pannong lai ka dei ka we ka ba dan banta ka ba chao ban yarap yo sen tirot se ba ka leng ni lagi la ka le dei ka long kame ndai ka len pat ila dia bakum no banyi kun bangin yo ka jing lai do balini sadon ni ka to waterfall ka pannong lai waterfall ka de hang to ba ka sayo ban lese man capture ya kita ki weapons ki ki ong do ha ka to ka por ka begini di doli kila thai ini ki ba ya kun na bentang ban yo kurup ya ka ne ka jela ka jongi de ha ka ta ka por ba ka pannong lai kayo ya kalat bat kabakulo bakan shim itagi tiar ya kon ke chongki bakan yo ban berat hakata ka tliu ka badan hakaju ka ni ka jakapa ka bakisa pinsa na amya ka pannong na falls apo ka jingalam ka jongi working president jongi ngangit scam ba mai ba ringkat ba state president national president bakal ade ka por ka bangiru ngin kan mau lem ya ka pannong lai ban ngatharai ban nakaliang ka jong party nakaliang jong sarkar ka mangin keren hangin dai nakaliang jong party bangin ken mau mangin bu lem no we umat na banta ka pannong lai bangin ken mau buram ngin ken mau ye ya ka bat shobangan pinput kini ki jingja barok hai kim dei ki pasuan ja kam to jadi ini ki daw ba ki bangin yo ai kata ka jing lai du ban kolong ka bade ki jinga jukut ka jong phi Congress Nagliang jong parti bin sashong sa pakhat bat ngila ban thoru jaka sarkar bakan ai jaka ingi hangtai hapo hangtai phanong lai pa in sa thoak ni sakarpan tula ka sarkar ka jaka hangtai min sa penyang ya modor jong phanong lai tu prang ba ka partai ba ka tip ba plan ilok ne si jmiru kide kiriwile tata kolong kide ka ba kongsan tekbeshbun yo ekjikran ka por ki arbut imawela di Congress bat ka message kalong pagakot ya gajitili jangi ikum gajai bunriu bat ka baru kalong ba kemensiam jong poim terus kesim kan rohangi bat ka jai merahi baro kawai